Saya sempat mengidap dari cingkman ya bangin yok yang gini kelat ya ke bangin ya keren yang ya ke sahabat school dengan bahkan ika channel ke bah ngicu ya puli man lah kata yo ya ke sahabat school bat ngapriang sobhai pi barok ki warlock bat ki para pengai ki baju snap bat ki baju penlek cingbot bat bah penlut ya ke por ya ke man score ya ke tien ke jong play bat ngai bah kan ika limat ru ngin yo ya ke jingker ku leng bah tien ke jong play bat Hari ni tayo nilapoi sekal nong kaba sipo kabong Joshua ubah sisha bat ngin ye puli kani ka nong menta bat ngin ye pet kumlu ngin songtho sapang utau Joshua ubah sisha bat hang ni ngidon lang manga I pastor kupar nong state bat I pastor sambha hadem bat shwa ngin ya puli kani ya sakmat ngin ye pedam ye kle akjing duai tong ngin ye duai Au blai pas ni bahap deng ngai ngo I metrai ni kapor ya ka bang yo ni kalat ya ka bang ni puli biang ni kitien ka chungmi to ai ba ke ka bang ni puli katlong ka ba mi hi menelam ya ka chimut chimbur khat ke chungi bangin la ban pensai ya ka ni kot nong ka ba menta ka tayo bat ya lam mami do mun se muku chungmi damap ikilai kilai ke chungi nama kerpat ha kerteng ke jong Jesus nong penem laksta amen te Katno ko pendap yang ada kecingpan saya sempat bagin yo ban ya don kat bat I pastor Sabha hadem ban ya keren sepang Joshua ubasisha bat agni ko por saya dengan ai I ba in yalam ngene ka kelas Tok beli bun pastor kenong si arung akwa ban pnias ngau bhai phi segane ka kelas ka jongi ka jingye pule ka jongi sepang Joshua ubasisha Ila yo ya kejing hikai ke bas ngau tenat ning ba kene kejing pule kejongi kene quarter baro quarter na kejing im kejong Joshua bat na ke kitab kejong Joshua Hendrei ke ba kham ngau phla ha kejing pule kejongi ha kene katayo kolong ba ka hikai yangi ba kine ki e baro kejing im kejong Joshua bat ha kejing yalam kejong Joshua kam dade tang ka history lene kejing tho ya ka ban pen kan mau yangi sepang ka kebala jia Hendrei la ong ba kine ki baro khaj ki dei ki jing hikai na ka benta ka jongi ki long ki dak bat ki srngeu te menta ngin ya phai sekene ka ji pule ka jongi kal nong ka ba shipho ini pek ya ka khot ka mau ka bangila ban pule na nang kong korin kal nong ba shipho ka khot ka ba khatwe ngakwa I pastor ba in pule ya kane ka khot Tong ni puli ningkong koren kalau nong ba shipho ka khat bakat wei ka umne ti kini ki baro kila ja ki kum kidak la tho te ya ki ban long ka ching sneng yangi ha ka ba la ja ki bakut chong kierta Hoi nyila bani I hang ne ba kane ka khot ka long ka bas ngau tenat ba la ong ba ki baro ki ba jia men chwa ki long ki jing hikai na ka benta ka jongi wei pi wei Te ka bangila bani I hang neba laong ba nak kitab ke jong Joshua ba baro hi ki bangila pule ki long ki dak lane ka sirngiu ya ka bansawan bat ka ba khamba te ngakwa ban kelia I pastor nong se balai tharai ba ublei upendon kam ya ki dak lane ya ka sirngiu ya ka bansawan ban hikai ya ki breu ki jong ladangi pek Nasi larang ipet naga siti ke baningkong sekinong koren hak tu ningkong koren kalau nong basipo kat ke baningkong haduk khatlai ke itu ingi ba kitu ki jingjia ki belajar hak por jong ki kon Israel hoi ki ki jingjia ki basisha bat ki belajar hak itu ki por bat ki kon Israel ki kendo gitu ki jing bat ki jing ya kendo ki jong ki bat ngisotho ba lingba kitu ki jingjia ki bang yoi hak itu ki por ke ba ngide banang ngikum ki Kristen hagini gisngi bamta ngide banang bangin omle shu gitu biju cimbakla ki longshwa ki ba menshwa ki lale bat ki labakla bat kata kade ke ba ngide banang kum ki Kristen hagisngi bamta ta khublish bon nak benta ka to ka jing jubab ka jong phi hoi ba ublei upendon kam ya ka bangila banong ki model ya ka ban pen isai ya ki breu ba ya ka ban sajia bat ban hikai ki baki la ban khams ngau thu shu te hakane ka tiyo kumbangila ong mau Joshua
udai kadak lane ka serngiu jong ka ban saja hatu ngila ne ban shania iya kane kumno ngila ban tip ba kane ka jing batai kalong ka basisha te nginya pet na ka jing pule ka jongi ba kumno ba aki kita ki serngiu bat ka kata ka dor ka ba pensyai ya kane ka serngiu bat ngin saya pet ro ba kumno u Joshua ulong kata ka serngiu ya ka ban saja te menta ngin ya phai nga ko ban kli pastor ka we ka jing kli ba ila ban pensyai ngi phangane ka jing batai ka ba kren phangane ka ba ki khot ha ka tin grek ka type bat ka typos ka ba kadak lane ka parsi ka ban kong ka jing mut jong kane kadak lane ka parsi hoi la ngi pet yang ni hoi kong kadak la ka parsi la ki ong noi ka serngiu la ni ka serngiu ka jing phalang kani ka ka ba ngi ba kata ka serngiu bang ong ka serngiu ngi dem so tho ba ka serngiu ka mot ka de ban ka ba shisha ka ban ka de tang ka jing thaba chong ka ka ba shisha ka ba ladon lupa ka serngiu ka numla ban klam dadon kata ka met lane kata ka lane uta tenrai jong ka jing shisha te kata ka de ka bangi so tho bangi ong ka serngiu lane ka jing phalang jong ka serngiu ka don ka ba shisha ka ba pen phalang ya kata ka jing phalang jong kata ka jing shisha kata ka de ka type lane ka typologies mo te hoi kane ka de ka ba skautanat ya kane ka jing batai ka ba lengkot ka bangila ban skuthu ba kane ka typos lane kata ka parsi ka dak ka ba ngila ban ong ban ka jing pule ka chongi kane ka tayo ka de ka jing hikai ka ba kadeu ya ka wepat ka jing mot kam de ka dor ka ba shisha dei ndrei ka de ka dor ka ban penpau ka ba kham ha tingila ban i ba kane ka ban sawan ka long ka ba kham ha ban ye kane ka ba ngila ban yu i menta la ne ngila ban ong kum ha ka tin nong we ka de ka model ya ka ban sawan hadin te ka pat kane ka bagi khot ka antipos lane ka kata ka dor ka ba shisha ngila ban ong larang ipet hang ni ka dor ka ba shisha hi kicing hikai na gipet na ka testament ka barem ki ba lahikai ha ka ching em chong ki briu ki chong blai ki ching kendu ki chong ki briu ki chong blai ha ka chong testament ka barem ngi i ba kitu ki ching hikai lan ki jing ja ki jing kran ki ba ki briu ki kran ha ki por ki bom shwa ka pendep how G-Stress, kemudian G-Stress udah tahu jeng shisha. Kanuksa lese ngila on page yang tu ladangi pule na kitab Sam. Kalau nong keba ar hang tu keba David about thought itu Sam ongno. Balai ablay cunga balai mam be ino enga. Ya ketungi iba kumno la pendep ya ka hakapor kacong G-Stress halor kading kena. Nangta sa kaweru haba hakapor kebo David utho wongno. Ba kila khalai yaki jan gicungu ban ngi ka deru la pendep hai ha ka testament ka bathmai kamut ba ki bala tho dak ki balong ka serngiu na ka testament ka barem kila pen shisha bat kila pen dep ha ka testament ka bathmai bat la ngila on page yakini gidkhot ba kumno bala pendep yakini na ka gospel uyones kaldong ba khat khandai ka khot ka ba arpusau ba ya ka ching pendep ya kacing ya khalai ya kajan kacungu G-Stress esi ngila on page kendiat ngani na gospel Yohanes kalau nong ba khat khandai ka khot ba arpsau tongan pule manga Yohanes khat khandai ka khot ba arpsau namar kata kilaya ong paralog hi ngenom yakat yaka Henry ngin yak halai yaka ka jongno kanlong ba on pendep yakata ka jingtho ka ba ong kila ya bentai ya ki jangkup jonga hapdeng jongki bat kila ya khalai ya ka jingpong jonga namar kata ken kita kisipai kila le ya kine ki ero ti ya kine ki ba ladap tho lupa nadu ka testament barem bat la pendep ya ka ha ka testament ka bathmai ni i ba ha ka testament ka barem la tho ya ka kum ka sergiu ki bat das ngotho shisha hanre ondala wan G-Stress la pendep ya ka bat kata ka pendep ya kata ka cing shisha ulong ka bolong ka cing shisha hoi kubles bon ngila ban i basibon ki jingtho ha ka testament ka barim ki dei ki serngeu tat andang ngila pule ha ka testament ka bathmai ki nong tho jong ka testament ka bathmai
kilahika yang isibun ya kini kidak kibak ai jing sai su yang i pat kata kawe na kita ngilak ban pule kalong kebas ngotanat na syakinong rum si syakinong rum kalong basan gerkhot kebak khat sao ngangit skem bakane kadai kawe kebangi kren habangi kren sepang kadak bat kasrngeu kane kadai kawe ka jing hikai kebangi lak ban i bakumno la pensyai ya kane ka jingjia bat ya kane ka jingya thuk khana lak ban pule san khat sao Rom kalong basan gerkhot bakat sau ko ong ni penban kata kacing yap kelas sensyar nadu u Adam hadu u Moses wat halor kita kibom syamla lepop ha kaba seriem ya kata kacing palat u Adam ubal long kadur jong ta uban sawan pi kane hang nei ka kren sai sepang Adam uban nengkong bat u Adam uba a te kane ka pensyai yang i let's say kumno bakapop karung syak perteling bau Adam uban nengkong hendre u Adam ru ulong kadak ya we uban sawan kasrngeu bat utau de uban penduk pat ya kane ka pop ka balawan seperti bat utau de uji sukres de habangi pe hi ka bible barok ka we ladangi pule ki don sibun ki jing hikai na ka bible ka ba ha ka testament ka barim ki de ki srngeu jong ka e ka ban sajia ka e ka babha ka ban sawan de menta ngin ya poino ka we ka mat ka benta ba kumno ngila ban penti kena ba kini kidak kilong ki basisha haswa jong kata bangin pej kini ki kapto kat ne ki kendon jong kane ka ei ka banga kwa ban walam ne kalong ba ngide ban sngo thu sai ba ki e baro khot nyinom sula ban ong ba kane ka de kadak lene ka srngeu ki e baro khot jong ka testament ka barim ki de ki srngeu sudah henre ki don kapto kat ne ki balong ki bajia sisa ki don pat kapto kat ne ki balong ki srngeu trong cái ke ban saja ti kumno ngila ban singo thu sai ki ain ne ki kendon ki ba ngila ban bot kat kum ka jing hikai trong cái bible khnang ba nginom singo thu bakla ba kine ki de ki dak bat lane ki srngeu pat kane ka de ke jingjia ka ba shisha bi ngimla mun shushim be baro ki jingjia ka bible ba kilong kidak lani serngeu bat langi pej habangin shim ye ki de bakumno kilong bangin la pensisha atau kini ki de kadak lani ka serngeu ka bathau Jesus da ka bangipet ya kini ki lai tali ki mat kum ka mangipet lesi ngila ban penihap ya ka jingjia ka ba lajah ka testament ka barem bat ka cingem ka jong Jesus ka bau Jesus ulaem nang ta sa ka wai pat ngipet hatu ya kadi ka jingjia kadi ka ba ka bayade bat ka balang pat ka bayade bat ka balang la pendep nem kat kum ka jing ya trong kabalang nangta kabakado pat hatu ya kini kijing jia kibala ya thu ak testament berem ka thau na em ya ka jingkut jong karta kita kidai ki lightly kimat ki bangin dem sotho hatu hani ko ka jingem ko jong pres kala pendep ka jingem ko jong pres ka jingem ko jong pres ka jing pendep ya ka jingem bat ya ka jing syakri ka jong pres ka jing ya syam jong kabalang kacing yesham jong kabalang kacing pendep ya kacing yesham jong kabalang bat kabalai pat kabakut jong kapor kacing pendep ya kabakut jong kapor hakini kilai kibenta hatu kini kicing naga testament kabarem bat kini kiba yu hatu ki yahap nem bat kane bat habangi batai ru bangin ong ba kinu gilong ki serngeu kan ono ngimla mansu ong ba bansu penhap serngeu lot borok ka indrai ngide pun sotho hatu kane ka yahap nem bat kane bat ngide pun sotho ba ka bible hi kade ban batai daladi ban itho ban penitho ba kini kide ki cing pendap lane bat kini kilong kita ki serngeu ngimla mansu penhap serngeu lot ya borok khublish bun ya kito ki jing batai ki jong phi tengila ban sngeu thu ba kumno bangin sngeu thu ba kini kide ki serngeu kide ban don ya kini kilai benta ka ban kong kade ban kren phangu Jesus Christ kabaar kadai nak benta ka jing im ka jongi menta kum kabalang bat kabalai kadai ke ki ban saja hakisngi bakhado tementa hana kini ki lai teli ki mat ne ki ta ki kindon jong kata ka serngeu ngila ban ong ba kita ki jingmut jong kini ki serngeu yin pensong nong rim ya ka jing im ka jong Joshua ba hatu ula na em ban long hakini ki lai teli ki kindon ba ula na em ban long kumangi la lam parang mene
bau dei kadak lene ka serngiu ya ki ban saja. Ti menta nginia pai sa ka jing im ko jong Joshua. But nginia pet ya ka jing im ko jong Joshua. But kebeneng kong ngakwa banginya pule na ke kitab Deuteronomy ngakwa pastor ban pule kitab Deuteronomy kal nong bakat pra ka khot bakat san. Nginya pet ya kane ka khot ba kumno ba usyakri ujong blai Moses ulai thu lupa syapang Joshua. Deuteronomy kalau bakat pra bakat bakasan ko ni utrai bau blai jong mi un pen mi hami ya no yotu lupa pedeng jong mi na kipara jong mi ubakum mga ya u pinsha skor. To. Kajing ketin ke jong blai kala batai hakane ke kitab ba ong ba u Moses ulai thu lupa ba un sadon utau no thu lupa uban sawan hadin jong u. But un saya thu lupa bat kibreu kin snap ya ka ke ba ukren chpang uble. Tingila ban i ba kane kaya yat rengkat ba bat ka jing im ka jong Joshua. Ba hadin jong Moses si benta kane ka jing ya thu lupa la pendap ba u Joshua ula long sisa uta unong mi pli jong Moses. Bat ula tre bat ula kren na ka benta ka jong ble hakikon Israel. Tingila ban i ba kine ka jing ya yat rengkat jong ki. Te ka jing im ka jong Moses ka yat rengkat bat ka jing im ka jong Joshua bat ka jong Jisuru. Tengila bani i yakini kilai teli ki paralel na ki jingya yat rengkat ke jongki. Pastor pilak ne amban ai ka we kenuksa ka ba ngila ban syam haka jingya day ke jongki ne ki lai. Oh ladang ipet hakicigi day chugi ki lai Moses Joshua bat Jisu. Ngi i ba kumbala pulim ne long ba how Moses ladabi tu lupa ba sami unang tu lupa kum ma uhi. Joshua udai utau bela mi pli ya Moses bat ngi kacing de jong kini kilai kumula keli demo pi ngi ba Moses ulayu penpat ya ka duriau ko basau penpia ka duriau basau ban yat teng ba ban poi se kata kanan nang ta Joshua shwabon pun poi se kanan penpat ya ka wa Jordan ba kit poi se kata kanan balang ipet pat Jisu ulet play kalanti lengba kawa Jordan ngilap nong ba kadeiru lengba ka cing baptis ba ngi ki banget akini gisngi bemta ngila banlet syakata kari kanan ka bagenca beneng ka bau blay ulapun kre namta chungi we ngi ba kadon ka cing yade nadu Moses Joshua bat Jisuru ho kidon sibon ki benta ki bangila ban pen i henry kani kadai ka we nakimat ka ba nisham bakadon ka cing yade. To khublish bon la dang ipet hi ya ka jing im jong Moses bat ka jong Joshua. Baro ar teli kine ki jing im ki pensai bat ki yathu ya ka sepang ka jing im ka jong Jisu de. Te ngila ban pule na ki kam ki apostol kal nong ka balai ka khot ka ar pu ar. Ki kam ki apostol kal nong balai ka khot ka ar pu ar. Ka bakren ba hoj Moses ka jing im ka jong u ka long ka bakrao henry don ka ba shalandet jong ka jing im ka jong Moses ka bakham krao phila ban pule kam ge apostol nong balai ka khot ka bar puar ko ong ni Moses shisha ula ong utrai ubau blay jong ki un pen im ya un pen mi ya nong itu lupa happy na kipara jong ki uba kum manga ya uba pin sha skor ha ki boro katba un kren happy. To i kane ka khot ka de ka ju ka khot ka ba Moses ula kren ni nang sudah ban pule na Deuteronomy khat pra khat san tingi i ba ka jing im ka jong Joshua ba utau no thu lupa uba Moses ula kren hang ne kam da theo tang ya Joshua hoi ka de sibenta ya Joshua henry udang don ya sa uwe pat utau no thu lupa uba Moses ukren ba utau de Jesus Christ tingi la bani i hang ne yakini ki jing im ba kumno ba Joshua sisa ulong tang ka serngiu ya ka bakrau ka ban saja tingila ban yu i hang ne ba ka jing thu lupa ka jong Moses on sadon utai no thu lupa ka dei ka serngiu ya Joshua ba unsawan sa uwe pat no thu lupa ubakham
Krau. De menta ngin ye pej hakine kimat ba kumno u Joshua ulong uta kasrngeu. Kabanang kong kalong ba kajing ya dei bat u Jisu bat u Joshua dei ka ba ar ka dei bat ka balang. Bat ka balai ka dei ka ke ban saja ka bakut. Te ngin ye pej menta kine ki barok khaj ba kumno ba u Joshua ulong tau serngiu pila ne ban ai jingmut yang kendiat ba kita ki ba u Joshua ulale bat ki balong tangkum ka serngiu ya ka ba u Jisu un sale Kublai Shibun ngi iba kani ka cing Yesriem hapdeng Joshua ba Jisu kumangila pej nadu mene ngi iba Joshua haba yelam ni kun Israel ban yo kanan uhab ban yele ya katma bat kathma kadai kathma ka basisha bat kadai ka bala ja shisha ha history jong ka perthei bat uyele kathma bat ban job kathma bat uhab ban andala job kathma usayo bat I kan ti ya katakari kanan ka ba ublei ulakular ha kun Israel kalong kumjuru bat ka simpor ya Joshua bat yagi kun Israel hadu kumba south house nem bakin yo kan ti ya katakari kanan ban ngiru by Jisuru haba wan sing ni perthei long ba hadin south house ni hadin bola depan baptis layalam ya u syakari klau south house ni ban pensoi u ban la pensoi u south house ni long ba ula ai yang ngiru ula pen i ba ha ka cinglong ka jungi kumki Kristen ka don ka cingele kamde ka cingele ka kum ga thma ka chupor jung Joshua re ka dei ka cingele ka bakan jaman sim but ngitip ba ondaula Jisu ula job ya kene jingile yo soitan alor kading na ngi ngotho ba ondla mi pat na lum na gajing tap long ba Jisu udan hagane ke perthai hadin no hadin south house ni ban ladan south house ni long ba Jisu usa ula hikai ya kabalang ba ula ai gajing don dekat bat kabalang ha kitu gi south house ni bat nang tau sakiu no syabneng kata ka pen i ba kumno ba kumba u Joshua uyele thma dakap bormet ban job ban yo kanan Jisuru ulawan ban yele thma bat ban pen i yangi ba kumno bangin yo kata kanan bakan job neng ka ba Jisu hi ulakular namta chungi we te kalong ka bas ngau tanat aban yo ngeu kine ba pan perkhat ba ka jing im hi ka jong u Joshua ka long ka jing phalang ya ka ba u Jisu un sale kalong sisa ka bas ngau tanat ba nadu bas dang hi ka mission na ka jing thmu ka jong Joshua haba utrei pan long tau no yalam jong ki khun Israel ka pen pau ba ya ka ba u Jisun sale nadu ka ba u yalam ya ki sedu ka ri kanan nang ta ka jing job hapdeng jong ka to ka jing yele ya ki nong shon ka jing yele thma bat ngi i ba ka jing yele ka jong Joshua ha ka to ka por ka dei daki atiar Hendrai ka ka ba ngi i ba kine barok khaj kimat ka dei ka jing phalang sa u Jisu ka long ba u Jisu ru ulakular bu unyalam yangi sakari jong ka jingkular khoj u Jisu la job ya kinok ya unong shun jong unong shun bakrau tau de soitan da ka ba hajrong ka ding pna ngila ban i ba u Jisu la job ya u soitan nang ta ka jing yele ka jong u Jisu hoj wat la kam de ka jing yele kum ka jong Joshua daki atiar hendai ka jing yele ka jong Jisu da ka jing da ka ba upen pau ba ula job ya usoitan hne te kane ka pen pau sai ba ka jing im hi ka jong Joshua barok khaj ka dei ka jing phalang ya ka ka ban saja kata ka dei ka kam lene ka mission ka jong Jisu Christ hendai ka don ka way ka ka ba u Joshua syam lala ban le ban ai haki khun Israel ka to por tungin ni pet ya kene ka way kamat kata ka dei na ki laban pet na ki sa ki Hebrew ko nong basaw ko khat ka bapra ni pet ya kene hoj u ai ya ki Henry kam syam lalong ka bane de singap haban pule kene Hebrew saw ko khat ka bapra Hebrew saw kal nong ka khat ka bapra ka ongni namar lada u Joshua ulala ai ya ka jingsong that haki dala kren hadin kata syapang ka way pat kasni laban pule ka khat ba khandai ru kumju namar kata kanangsa ka jingsong that ka sabaton yaw pat lang ble to ngila ban ni ba hoj hadin jong ka jing job ka jong ki ya kathma
kila poi sekali jong ke jing kolar u Joshua ula ai ki ke jing ja thai re ke ne ke jing ja thai kam sem la ne dei ka ne hoi te ka ei ka ba ngi i hang ne ba u Joshua sem la ban ai ki ke de ke jing ja thai ka ba pura ka ba u Jisu ula kular ha ka ne ka khot ka ba ngi i ba kata ke jing song thai ka ba pura ukwa ban ai na ka benta ki kita ki ba un sale tingi i ba ka jing im ka jong Joshua hi ka long sha ka serniu na ka benta ka ka ban sajia kata ka dei ha ka jing im ka jong Jisu ti phidang don pastor ban kren ha ka ba ya dei bat ka ne u Joshua u ba sha dei u Jisu hi ha ka jing sha u Joshua ha ka por ka jong ki khon Israel ka dei tang ka serniu dan ka dak dan ka parsi ya ka jing im ka jong Jesus Christ. Oh, kuplay shibon nasi ngilai puli na duk menes pang Joshua bat na boblong ka serniu jong Jesus Christ le ngi klampat kata kendiat ya ka kerteng ka jong Joshua. Kendiat ladang ipet wat tang ka kerteng ka jong uru ngi sotho ba ladang ngi kren ya ka kerteng ka jong Jisuru ha ka Hebrew kadai Joshua hi tengi iba ka kerteng ka jong uru klapen ilupa ba kani ka cing em ka jong Joshua kan dei ka kan long kan pen i ka lanti ka cing wan ka long breu ka jong Jisu le pi don elese pang ka kerteng ka jong Joshua le sing hoi kata hi ka ya thu ba nadu ka kerteng ro ki ka don ka jingya dei ba u Joshua ba u Jisu ka dei ka ju ka jing mut jong kane ka kerteng bat ngila ban i ba ya kane la pentikana ondala ai kerteng ya u Jisu ba ya kata ka jing tmu ban pendep ba u Joshua u dei tang kadak ka banengkong hi ka mat ka dei ban keren ba u dei dei ban keren sepang u Jisu tingila ban i hang ne ba kane ka mat ka banengkong ngila ban pentikana ba kumno ba u Joshua dei tang ka serngeu ka jing im ka jong baro ka dei ka serngeu ya ka ka ban sajia ka ka babha ka ban sajia tingilai i ba ka banengkong kala pensaki sisa ba kumno ba ka jing ya dei habdang Joshua ba Jisu kala pentikena ba ka jing im ka jong Joshua ka dei tang ka dak bat ka ba ar pi kemau na am ka ba Joshua dei ban pas ka wei ka dak kata ka dei ba dei ban keren haka jing im jongi mentaro dei dei tang haka jing haka bau keren sepang Jesus Christ dei ka dei ban pensisaru yangi ba kumno ka keren sepang ka balang ba ka ka jing im ka jong u ka keren sepang ka balang ka baneng kong ngilai i ba kala ba ka jing im ka jong u ka keren sepang Jesus Christ ka phalang ya ka jing long bat ya ka jing im bat ya ka kamram ka jong Jesus Christ te mentangin ya pet pat na kitab Efesos kol nong ko ba reu ko khot ka ba khat ar ba kumno ka jing im ka jong u Joshua ka phalang ha ka balang pat dene ha ka no ka dor ka don kata ba ka jing im ka jong u ka de ka serngeu ya ka balang pila ban pule Efesos kal nong ban reu khot ba khat ar en puli Efesos kal nong ba khan reu ban reu ka khot ba khat ar ka omne naba ka cingele jongi kamlong ya ka snam bat ya ka do henrei ya ki hima ya ki bor ya ki cing sanchar purthei jong ka ne ka cingdom ya ka cing bomman bagan jamal siem ha caka beneng to pi i ba ka keren hang ne sepang ka jingyale ka jongi dei ka dei ka jingyale ka jongi kumut ka jingyale ka jong ka balang hakine ki sni ka dei dei ka ba kenja do hoi u Joshua ka to por u don la ka jong ka jingyale haba u kam ya ka wa Jordan anda la poi ha Jericho ka kenro kalong ka ba he kalong ladangi pet ya ka to kenro kalong sisa ka bom ila ban job da ka borbril henrei ka ka bangila bani iba hoi ka jingyale ka jong Joshua ka don ru ka phalang ya ka jingyale jong ka balang menta kidang don kita ki kenro jong ka Jericho ha kine ki sngi ba ka balang ki ya kendu bat kane ka khot ka bangi pule ka ongkumno ba ka ne ka jingyale ka jongi abagi pe ya ka cingele ka jongi ha kane ka perthei ka dei ya ki bor jong ka cingdom jong ne ka perthei bat ka dei ka cingele ka ba jamal siem ka ba gi hab ban yele ek ni ki ski ba mata kum ki breu ka jong play hoi ngim dot kam shu ban yele kum Joshua ban yele da kawat da usum henrei ka cingele ka jongi ka dei ya ki bor ki ba bomman jong ka ne ka perthei kata ka dei ka kamram ka jongi
kum ki briu ki chong blai la ne kum ka balang ka chong blai hakini ki sngi ba khado but ngi so tho ba bangin le ya kane ka chingi le ngi don kam ban king ya ki chingking atiar kum ba ka tin ka chong blai ka ong no king ya ki chingking atiar ki chong ka chingi le ba ngi la ban job ya setan kita ka dei ka ba don kam ha ka chingim kristan ka chongi bangin job ya kane ka thma ka bagan jam sim to khuble shibun pastor ngi I ba kumno ba ka jing im ka jong Joshua ru ka don ka jing ya dei bat ka jing im ka jongi hakini ki sngi bat ka balang ru kumju ba ngi dang don kita ki jing ya le ki ba krau ki jongi bat om tang ki jing ya le ha ka jing shisha kat kum ka chithi sa ki hebrew ko nong ba sao khandai du khat wei uble ru ai ru ya ngi ya ka jing khu ki jong u ba ngi ya le kmen hakini ki jing khu ki jongi kum ba ka jing im ka jong Joshua hadin ba kila yo hadin ba kila don ka jing ya le kila yo ya ka jing khu ki jong ble te kamat ka ba khadu ka ba ngin ye pet ba kumno Joshua ulong tang ka sirngiu ne ka dak ka ban hikai ngi ka dei ba yaki ki ban sawan te ngila ban I ba la dangi yo pule na tap jing pen pau ko nong ka ba arpho ko khat ba nyo hadu ka ba khat hadu ka ba khandai ngila ban syam ha ka ne ka skowei pat ka jing ya le ha ki sngi ki ba khadu kane ka dei ka jing ya le hadin jong ka si hajar snam te phila na ban pule ka khat ka ba hinyo nhiều hadu khandai khandai chung paul nong bar pho ka khat ba nhiều hadu khandai me ti ondala pendep ya kata ka si hajar snam on plat no yauta usoitan na ka bendi chung u bat let mi no ban syukur ya ki genja ban riu ki ba ha kata ka sau dong ka perthei yau kok ban yau mokok ban yeseng lang sha ban yeseng lang ya ki sha ka ta ka thma ka jingkhen jong kita kalalong kum usyap ka duriau bat kilai let kiu halor ka pengkiang ka khendo bat kilai ya ker tawyar ya ka chaka song dara kita kiriu khoj bat ya kata ka nongba ka ba lai ti ka ding kalawan hiar napneng bat kalabam do yaki te kane ka dei ka jing ya le ka ba khadu hadin jong ka jingwan ka ba arsin ka jong Jisu anda kiriu khoj kila kiu sabeneng hakasin ka balai ka ba Jisu wan chakane ka perthei long ba haswa ban penduk pendam dot ya kata ka perthei barok ka we bat ya ka pop hi long ba hadin bakut ka si hajar snam ba usoitan un salumbiang ya kita ki babut ki jong u ki senran ki jong u ba kin let ban ya le thma ya kane ki hima ka jong u blei bat kane ka kren chphang kata ka jing ya le ka ba khadu tingi la ban I ba ka jing im ka jong Joshua ka kren chphang Jisu chphang ka bamenta ba ka balang ka ye kendu bat ya ka ka ban sawan te kane phila ban I ba ka pen shisha ba ngila ban pentikena ba kumno ba ka jing im ka jong Joshua hi ka dei ka serngeu lene ka dak ya ki ki ban sawan ya ka ka ba Jisu la dep ban le ka ne ka perthei bat ya ka ka bang hidang ye kendu menta bat ya ka ban sajeru hadin habut tingila ban pentikena hakane kata yo lingba kane ka jing pule ka jongi ka basngo tunat ba ka jing im hi ka jong Joshua kam syam la long tang ka history henrei ka kren syapang ka history buat ka kren syapang ka ka bajia menta bat ya ka ru ka ban sajia ya kalawe te ngila ban sngo thu sai ba oi ka jing im hi ka jong Joshua ka long basngo tunat tu kata ban long kanuksa na kabenta ka jongi bat ublei kumalang puleh to khat kemau ulah hikai ngiling ba ka jing im ka jong Joshua bangin kenmau ba yakine ki baro ngidon kam bangin yait hakijing yale ki jongi hakane ka sngi bat hakisngi ki bansawan te ka jing khot ka long na kabenta ka jongi we pi we bangin kenmau ba oi ki breu hakapor jong ki khon Israel kila yo yakadak ya ka serngeu ki dip chapang kane ki baro khoj henrei kim syam la yo pat ya umesaya pat u nong penim kata kalong ka ka basngeu si bangin yo ba kim syam la pdiang yo umesaya te ka jing hikai hi ka jong ublei kalong ba un hikai ngi da kine ki dak pat ki serngeu khnang bangin pdiang yaki bat ngin yo jing mentoi na kine kumno bangin im hakine kisngi te to ai bangin om long kum ki breu hakapor jong ka Bible hakipor jong ki khon Israel bahoi kila yo ya kadak hinde kim syam la yo ya umesaya la ne yo nong penim ba ki du no yo to ba ai bangin la ban long kumu Joshua
uba pen thaba uphalang ya ka jing im ka jong u ya ka jing im ka jong u blei saki wei patda ka jing long ka jong u te kata ka de ban long ka thong na ka benta ka jong i wei pi wei ba ka jing im ka jong i ka de ban thaba ku mu Joshua saki wei pat ki bom tip sapang Jesus Christ te to ai bo blei undon rangkat bat ngi haling ba ka ne ka jing pule ka balengkot ka jong i ha ka ne ka tayo blei un kor khui ngi tongin wai blei ukpa jong i ubah bna ku blei sibun nak benta ka jing kai jong me na ka kitab jong u Joshua pat nak jing im hi ka jong u Joshua yarap ini atrai bangin nyai thaba kum Joshua ha ka jing im ka jong i bangin long kita kinong phalang ya ka jing sai jong ke tin ka jong me na du mentas tu bom chu ko amen